Shubor nakaslem jong unong san hima. Kahanyo Trap Youth Council Education Cell, hapo kajinyalam usamla enlang Sawian Education Secretary, haka arpu dari ukala lingkot arja arpusan, kilalit ban khang tala shi sendan ka office ke Director of Higher and Technical Education, kebadan halai umkra. Kabapenlong ya keseng ban let khang tala ya ke office, kalong hadian ke jing yo okdiang ya ke jing ujor na ki babun ki samla pule, halor ke jing bompat yo jongki ya ke scholarship, kabadai ke wat ke balai, haduk menta, kidan hadu arpunya jar tamut ki khna ki klempat yo kumban syukdo dang ha usnam ubaladap kata ka khatway tarik no pra arja arpusau ka seng kalalit bandawa na ketika office ban pelat no ka scholarship ke basa jong ki babun ki samla pule hendrai hadu menta kampat la ban pelat satya habakran syakilat pathai khubor usamla enlang sawian ulaong ba ka jingle jong ka sarkar ka peni ba kamdan jingkit kle satya ki samla pule ya ka ba kalawan ra shibun ki jing ki samla pule Bat kumta ulaong balada ka sarkar kam pelaj mardor ya ka scholarship ke besa ka seng kan sasyam da ka sinjam ke bating bat let bantur sya sekretariat. Nakaliang jong ka HWC Education Cell mentak sing lawan akan ka office terkam jong katanan education beripet ka scholarship luar kata ka jong pending jong ka scholarship jong ki kena puli kata ka pre-matric ka post matric scholarship ka jingwan jong ka sang mentak singi ni ban khang talai ka office ka long ba nakaliang ka sang nilayo ka jing ujor nadu mencem senam bat hadu menta bat khamtam kaladan ka jing bitar jong ki babon ki kena puli bat khamtam ru ki kimi pa berhaban wan nakishno no kandong beper ni nakaliang kasang kadi kamdai kasin ka banekong bingla hapan shim ki steps ki senjam ki batnge persya ka department halor ka jing satang jo kata scholarship jo ki kena pule hagis nam ki boladap nila shimro ki education ban pelong ka education hang teh po madan apo hang teh po malki ha ka silong lo college pan rai ban tur support sekretariat bat dai halor ka ni bat ni kemau tu snam hadin ban nakaliang jo ka HSC education sal ni shim ki senjam ki batnge ngila ka nakaliang jong education minister na penberatang hadin si kenta bay kata ka scholarship jogi kena puli kala pelaj bat entau sambat ka jing pelong ya kaseng ban khang gani ka ban khang tala ni hapo kan sa katrikam jong gani ka office trikam bupay ka scholarship kalong ba ho ngi iba nakaliang ka department kala de ban release kata ka first bat ka second installment rei hadu mentapat dan saka kata ka third installment hakaba pelat artinyo hajar ngot di samla puli jong gani jela kidang dan ibumpat yo kata ka scholarship kane kala bu jing khamtam ki samla puli namar bakal de ka por ban save kata ka semester fees nila yo punya kran bot unodal officer beripet kini ka scholarship bat nakaliang ka department ru ka kalaong singi ba kimla ban le namar ba hawat kila pha kata ka communications ka ministry of education habai dai bat kani ka pending scholarship ndai hadu mutamne kimsem layo kanu ka clear update balanu kata ka third installment jo kata scholarship and release ina falu ek RTI halor kani ka jing pending kani ka scholarship hausam bola dep bat katom ka jubab ka ba nakaliang ka sang layo ning ba ka ministry of education kala batai syai ni baong ba kadau tenrai ka pelong ban penslam ban pelaj kata ka scholarship siapa ka jala meghalia ka dai ba nakaliang ka education jo ka sokar meghalia ka slam pelat ban provide la dia submit kata ka utilization certificate but habang ikali ya ke department hatu kai ka daw tenrai ka pelong ka department ban sample ban pelaj ban submit kata ka utilization certificate nak kalian ki bor pinya kim simla ban ay kata ka message ka baklia lan kata ka jing batai ka baklia balai kata ka balai na kalian ka department balai na kasukar jela sample ban submit kata ka utilization certificate but dai kani ka daw tenrai ka pelong ba na kalian ka ministry of education ka samjing ban pelaj kata sanction ya kata ke pendek scholarship ke bedangsa nam taki apinyo hajar wat bat lada ka sokar mataksi ding ba kani ka senjam ka baksang ka syem ada kam skap lada kam pelat mador ya kata ka scholarship sa pelat kita ki apinyo hajar wer ki kena ki bedang dai banyo kata ka scholarship ka sang kam ban se ban pelong pat ka we ki kita belitur state sports kata pangilio kedua bat ki officer nomor ni jinsang ilaya plan banyak kedua bat director train nomor dan ke meeting sawai par kajaka ngilio mungkin do but way ni ki officer bodan ubadai hapo ni ka office terkam manakaliang jung kiro ngi suleyo ban kumbun nodal officer ndrai tai ka daw tanay namar ba nakaliang ka department kamla ban jubab da basay bat ka main responsibility ru kadai jung nakaliang jung education minister hadum ta mene umpat simla san kanu ka communication ka ministry of education kani kamdai ka kamram jung kasang ani kamdai ka kamram jungi bangi hapan wan perso ki jela ki yo ba ka scholarship hakapor bobyang ready tang ni ka jela ka jungi bangi hapan nakasnam kani kamdai kasin kemenkong kasang nadu ar hajar alpuan ngi hapan mi surang bat mentarung ngi hapan mi biang
kani ka failure jong ka sokar kani ka pedi ba nakaliang jong ketenat education khamte me education minister umdan kanu ka responsibility ban kit khia ya ka jing e ban kit khia exam ba play jong ka jala